kublai ya fi baro nakashiti baningkong chung Paulus ya ki Thessalonica kalanong ka balai de khat ar bat khat lai but to utrai un panroy fi but un penslay fi daga jingait markeliang pada baro tikumba mangi ni yid ye fi to un pen klein ye donor jum fi daga ba pelong ye ki ba sngor bat ki ba tlem hakmat uble upa jengi anda unwan utrai jengi ujisu lem bat kiri khu jungu baro right na try na bada jengi khamtam lele hakne ga por idon kampalat kene ga jengi ka jungu Paulus then nang no uyo kene ga idea no na ka gospel kat kum Yohanes kalanong khatsaw the khat arfu saw but arfu san ka hukumat mai nga aifi to ya it we ya we pat kumba nga ngala it ifi kumta mafiru fi deban ya it markelyang lada fi ya it markelyang barakin tip ba filong ki senranjunga kelmau u Paulus u klemdon hagata ka por ba u jisul ai kane ka hukum te nang no yo ni tip lais nem tam jisu hi lahika yaw Paulus but kane ka jihikai ba mau yo na u jisu munta upandan kam kiju ki kintin pan penslur ban pun sutu yengi te u Petrus ba khudru upan shai shushi yengi halor kane kasiti ba arjung Petrus kalanang ka ba lai the khat saw u Petrus u wang yengi kumne lai khat saw wang te kumta ko bayitam katba fi ap kmilinti yakane to le katbala pautrai un shemye fi haga jingsuk kiba klem jingtingit ne jingthodak te ngam punting fi banong la shai kan sawai no ka berte kan sawai te of course ko ka sing kan sawai re mangi ake jaga ban kuslai kanu tare kumno hangno ngishu hap pynkhreh ialade napanta kanu ko sing और hakano gurukom pet kine kijing batai jong kine arngot ki apostol kini rabingi baru beli beran bor baru pa baru kon baru mensim bakoi dan kerkui